Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ke college babhatam nagabanta ka jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, pinyo scholarship but 6% ka kam, aki hospital bahedo India but shabarni. Nabanta ka jingkuli ka jingseo ka barek, but pila banlay group ban kuli da ka education loan, pila aruban syuko lahu number, kandai nyo, saw, san riu pranot, lani, kandai pran riu laisan, arn riwe, kandai pra. Namar kejing pam yo alat balik kio shalom ben pen I yak dak jong kejing kersan yekimat jing rawa uba arden ubala shong shat khan mentala san sngilenter kisamla ka than rambrai kila pelong dak signature campaign hak apun yo trik jumbang arjar apulai kum kadak kejing kersan yak kejing dawa ben pen bet mai yak reservation policy ban ai kejing kersan ha ka bedai bat kejing yakhi jing iba arden hang te ya po sor silong ila penlong ke jing syak tengan nadu kesengi ke baar hadu mentak kesengi iklam pat sange na ke benta kalawai ke jong kikun gikti ke jong ni ke priu nyo trap ni sngo tu syai bah baya ka ke nong rim ke bau baar dan ule kalong ke badai hok bakas nakaliang jungi kipai baar mensim ban ai ke jing kersian iba arden bapin sngobha banwan chini syakman da ka bapin soy yaki kerteng jong pi hang ne ban pen I bapiru pidon kam mensim ban ai ke jing krisyan ya une ukun dap senrang jong ka priu niu trap kendiat ngan supen ken mau ya pi kene ka reservation polisi kelane ka bha tungkam kadai ka kamyap ka kamim bat kadai ke jing dunong ka bakrau yang ukun kesikara lada ngim kendit menriu nok mentah ngam da don kam batai namar kadai ka pertai teknologi ka pertai social media lengba ki YouTube channel pilio snow ni jing pensyai ni kiseng balang na ki riu pajba na ki riu shimet ngam da don kam batai hang ni ban batai benia ndrei ngasupen kan mau lang ngi barok ba ni dei ban skutu lada ngi bakla hang ni lada ngi mias nok tilang hang ni kan long kejing dunong ke bakrau nak ke benta kalawai kikun kikti kijongi tam ya ki ru pajba baro tiba don kani kapur jing ya soy kum kata kejing kersan lem ya kejing ya ki jong iba arden hangte hapo sor selong ya kaba ila penlong kejing sa ngan mentala sansingi kenti te nidap lagi jing sokhya kum ki namar ni sutu kane kade gamat kabakhya kade gamat ka kason jong gajai benriu ya kaba ya karukom thungkam thungjam kabalano isiliang te kajing kwa jong ki pajba jong gari khasi ban penbej no kloy ya kane khnang bakan wanra kata kajing thungkam thungjam kababej bat kaba long renti lang ya baro te nyemla klam da penpau si benta ka jing so komen bang yo ya utau nong yalam jong ga benriu klam da thau lani klam da dei bangi kersan ya ka parti political party jong u handrai ngi pej ya ka ka bu yalam ka dei bej ka jing ba khli na ka benta ka bha kabit kabiang jong baro upat nang song khamtam ki samla pule ki badang wat kam wat jam bat kapateng kabanwan hi baro kawai tingim ko aban batai ka gani ka reservation policy pi ki pajba pi bat ki mobile pi page ki YouTube man kasni pi sotu ki jing pensyai jong ki babun te gani ka dei tangkum ka benta ka bangin ya kersan lang namar ngi sotu kum ki paj nang ramra ngim yo ban lej ya sim bentalang hang te sor selong te ban pli kum kalat bangin ya sim mentalang hakani ya kani ka jing ki da ka bangin ya sai kerteng lang hang ni bat insara ya kani ka jing ya sim mentalang ka jongi hang te hapo sor sulong te kat ki ba snow ya ha bat ki ba dan ka mensim ban kersan lang ya kani ka jing ya ki ka ba layaj mentala bon sngi ngin ya sno ktilang
ya kaban ai jingkersan kabapura kisamla pule kanam le no kumban subunrap angni kalong kabale no ya kikmi kikpa ban ka school ban pelep pisai gikun kaba wat haga jing sitrai sitom ka jongki kabalayo ya gimak kiba prabu san sajrong ru kidang du jingkermen ban yo kam yo jam te tong ini ai gakti kamon gakti katiang ban kersan pura ya kene kajing yakhi hadu bangin dayo ya kajing job tang kini kitin bakan dia Kapoin ke beningkong kamdei sepang kano ke parti kamdon ha kajing singau to ngila ban ya singau halagi jong singau handrai habangi penlong yang signature campaign kabaningkong ngayui haki social media bagi ya komen bun bagi para samlana rambrairo but bun bagi be aware yang ini late seselong babli ki kemi ki kpa ki temen ni sana ni don lagi jong jing janjar watang ban poi hayo rambrai kalong kapa kan janjar yang ni ban poi selong kila don ki babu haki jing duai ngatip bahaya kata wa jing duai ke jing kersian ka jar te kane kalong baik sempel tang kata larang idon ke jing kersian amde ya uba arden handre ya ke isu ka ba mau uyang menta naga benta ke jaj bandreu lada uyang hi naga benta ke jing bah bat ukran hi sifang kata ka bah ka miak jong upara jaj bandreu bangin ya kan randen kam longsu nga habang asyong nga perkat ngan le na am kiberu kin ong gumno yang kinong ubit uyang sa surok hadin pada nga perkat nga pegi kun kibarit kibadang bamja manem step nga perkat kalau we jongki nga papule ki matanga hikai nga malagas ni yaki handrai ladang nga perkat ya kalau we bila yu kata ka jeng sisya amlawan pinpai jagalis jong ki jeng thongkam kamtam gitu ki khana ki bala pule ki yu baya kata kai ka ba upra % la tip top uyo ubalai % ro kane kadai kata ke ba amla ban sim de amla ban susngam te haba unono bro usha thangan bapli naga banta ka jaj banru naga banta ka jingba jingmiat ngam tip lada ka dei naga lait ru ngam tip tangba nga simet ngong ngan kersan dei ka jing temu ju go kadai ka ba ngam tip la un job nre hak tu por ngi kersan baro khoi balai ngi kersan kalong bang isngeu ba kadai ka isu jong ka jaj banru te kum ki pai ba no rambrai ngan nambun nia bat kane dak ba sai kamde ban kan tho ya kano ka parti la ne yau no bro hanrai halor kata ke isu ka ba ngi kum ki no rambrai ngi pan pau ba ngi kersan kata amdon kam ban le don kam labo hang ne une u ba phila ban sai ki bang la ban sai phila ban nyon da khti tang kum ka dak ban pen pau ba ngi kinong rambrai ro ngem dai ki khau put ki ba susang tang ayeng ngi kinong rambrai rom dai bang iting tang na benta jong no tang na ka benta ba nga ya don jing adai bat uno political party la ne uno u he jong kano ka party kemot ngam no su ban wan sakemat ban kerani ki jing sisa lada ngidang don kum kata jing snyo ka bamot kamman to yang i bangin siu ya he ni atang hamubai kane kadai ka simjam ka basuk du bat ka ba aram du ya baro khoi kinong song sunong ki kemi ki pa ki khunlung ki khana baro khoi ki badan kata ka mersim sim yo no khulam sanyang ne kata kala pau ba phi bat manga ni kersan ya kane ka kam lagu nom no la de ban khot pen bek no balain supathia sajen et yo bro khot no hagami bani akaran siapan baik baru सरकार की टिप खम है कता balai umla ban le kata I tang kata hi kapoin amdon isu hang ne wat ju yang mudur ba namar ba ya kana isu laki da ka seng WPP wat mudur ba ngawan hang ne na benta kata seng WPP ngade unang morang hang te simet ngabo ya kana da ka bang tho hi da ka ti ya kana ka banar
Lele sign nak fine le. Thanh mà xanh. Xanh bệnh tê mình rầm rầm. Lên xanh nak fine le.